Gospel u Yohanes kat sau arpanyo ka ong ya ka jingsuk nga e no hapi ya ka jingsuk ka jonga nga ai hapi om kumbaga ta ka berthei ka ai nga ai manga hapi wat ki kuslai na ka donu jongpi lemne wat shatiang hoot ha ka jingyat linti buon sian ni shem buon ki jing e pat ki jingale pat hateng ni sngo pangila dono e kita ki jingsuk Hindre, ngimde ban ki kuslai lani shatiang namar ki kular U Blei kat padon ki long hau kaba hoon bat hau kaba amen kekerteng jong ka jingrwai ka long om shem shuh hawei lat na U Trai. Shem shuh hawei lat na U Trai Jisu gen U pala panchanya Laki priu kim sngo thu ki ngai nanga Ha jing long klot nga shem kapot tang ha U Trai Berthei kam la shu ban ai ka jing su Ki priu ki wa jing skong shngan kim shem shu Berthei kam la shu ban ai ka jing su Ki priu ki wa jing skong shngan kim shem shu Day ha U Trai jing imba kyrkhu jing skos kamba jing tikna Gunungan kinta yaki jing kular hoot amen ngala shem ka jing ngen Baro ba berthei ka la trua Ki long tang sang khawya ba penjot Ki long tang shi por jing kular ba syukur Jing yada jing sumar jing mentang na U Trai Berthei kam la shu ban ai ka jing su Ki priu ki wa jing skong shngan kim shem shu Berthei kam la shu ban ai ka jing su Ki wa jing skong shngan kim shem shu Day ha U Trai jing imba kyrkhu jing skos kamba jing tikna Gunungan kinta yaki jing kular hoot amen ngala shem ka jing ngen Hoot amen ngala shem ka jing ngen Nakapinta ko purong U Blei. Amen.